Ka Mariang hakisngi beladap kelasya kata jur bah hakejing jur jong slap hadu bakalawan rai kejing yap briu ka bajur bah bat duru ya ki mensim ki baloi ha kejela baro kawai. Ha ka step jong ka khatnyo tarik ubanai jeliu arjar ar nagaliang jong MLA ka Mausenram constituency uba HM Sangpliang ulalik banjongo ya ki jaka ki belai syak kata bah ha kejing lengshop jong ki bor ka Mariang ha ki babun ki benta jong ka blok Mausenram. Ki jaka ki belai syak kata ha ka constituency Mausenram kalong ha kerdo bat ha delora bat ha ka thany hat maudon bagoum kalapoi hadu tengkong ying jong ki breu bat shushu kite ki jaka ki dei ki badon ha kaput jong ka India bat Bangladesh yaitu uba HM Sangpliang. Ha boro rengku ka kalatap ye ki ying breu ha ka jeng tua jong ki lum bat ka keti kalasar ye ki ying breu. Ha ken mansau kaladon kejing mansau bat kejing klatno jong ki arngut ki badai ki syukurim bat ki khun ki balala ban pelaj yem daki ki migi kpa ha ka bagi te ki syukurim ki la yo shwa ban pelaj ye lagi jong ki khun hendrai ki la klatno hadin bagi la temu ban lechim ye ki mar ki mata bat ha kata kapor kalawan kensan kejing tua ka bajur kumta ki la duno ye la ke jong kejing em. Kate kejingja kalaja ha kapor menstep ha kapor kumba Henry baje ai kat bah dangar pat kejing tua kendo kalak syak ta ye kwe gelong yeng bat sangut kila klat no iwe ibadang yaksa ye la kejong jing im bat kite kide na kasnong maupen ye thu UMLA ka Mausenram. Na kaliang jong te UMLA ula dep ruban batha yo video jong ka Mausenram blog uba pi mukim ban shimkhia bat ban pet ye kejing don kam jong ki paj ba ban nomsya janjar ya ka lek kawan bat ula batharu ye deputy commissioner ban pej bat ban penio ye kicingirap ya kilong yeng ki blesyak ta. Ha ka wei pat kaliang uba HM Sangpliang ula batharu ye engineer jong ka PWD bagi de ban penkhut no ye khando ha ki surok hapok ka arap sau kanta. Susu uba Sangpliang ula itu polo dep peniakren bat Konrad Kongkal Sangmau beri menteri rangba jong ka sarkar jela halor kate kicingja. Ha ka baula kular ye uba HM Sangpliang bau nai kicingirap ye kito gilong yeng ki balangat ha ka apot da ka song pisa ka saulak tengka ye ki balaklat no. Susi shisha mentaka step bang yo ya ka kubo. Na yo nengkong ka telefon call na u video jungi ba open tip ba kaladan ka jing tua hando bat kelarat ye yeng jong kita gibrio po tangar. Nangta uang ba somat kidon gibrio giba light don gibrio na sakut po tangar. Nangdo mayo jingtep ba kadon sagoi ke jingja boro rungku hakaba uwe ukna ulayap. Kabalai ke jingja kade ken mansau kata kade kaba ki ong ba ki khon ki lala imre ka kemi bukpa ki sakut po biang ngadang yo sakwe ke jingtip ba habet kora ka hangtaru kerja kum kata ke jingja ka ba don ki ba lakhla te kalalong shisha ke jingja ka basusi kum kene ke si phiru klayu i ba kumno ni uslam udang jur man kapor man kaminit agan ya kasnong jungi Mausenram namasen yo agan ya kubor ngalami na yeng nalawan sene sa Mausenram but naladon kejinga kendo ban ya review de ya kikam kijam bat u video nanta naladon kejinga lang bat u executive engineer jong ka PWD kaba ngadon kam ngan syong bat u engineer PWD kalong baki surok barok saudong jong kene ka konsensi kila sakut lut namar balak tua ke kendo de ngidor kam mengin penkhoi ya ka surok swa knang ba ki jingerap ki badiban penpoi syakini ki snong barok ki bala syam lanot ki kali ki de ban yo penpoi ki pulit ki NDRF team SDRF team ki ban po disaster management ki ro kim la ban poi syakini ki jaka ba jia namar ba ki la sakut lut la tua lut ki surok menta ngimla mengin man komentan halor kata namar balai ka kashlei ladang ikren hi thain borda te ka na ki thain rilu na thain lo mrokhai ka toy lungba ka borda banang to na ka border jungi ka toy sa Bangladesh te lada sisa ka ka ashleh Bangladesh ka to ka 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 kenjat biang shane sha kini kithain border jungi kum hapo runku bat hapo dangar hapo palat hoi
Te kata ngimla mengin khang ndre ka shulong tang kata ba nakaliang ka Water Resources Department ka por rang por kem ki ban assess ba kumno ban china ki protection wall ni don kam ki protection wall kanang ba kini kani ka kam kiu sha ka yeng jo ki ban kan long flood ki chaka kwa bangan litpit yakini ki long yeng ki bala tua ki bala jot ki bala pra ndre ngasakut no hangni amo sunram matasin ringa wanda ka jingmut bangan hiar sedu kini ki chaka bangan let man pe hi dalade ndre kawa susi kalong ngasakut no amo sunram bom like surok su ringa ongi engineer jo PWD na kumnom no hapo la shai kini ki surok ki main road ki di ban like no namar kini ki brio kito ki bakhla na dangar ki dei ki brio wa shong basa ham open te kini ki met bro sau kli ki met nang thin na dangar ki la kwa ban ra no sha mo pen ban liter te ni kwa ba ka surok ka di ban like kanang ba ginyo man le don buram ya kini ki bakhla khadu ya ka khubor bat na po bet korado te nginget ba hakini ki kenta ki ba nga ngadang don hang ne mo sona ngadang budin ya ki kam khnang ba ngindang yo ban sei no ini ki met hudut khnang ba ngin ai ke jingram bat ka ba kongsan ne ka dei ba kini ki SDRF team ki de ban poi cha ka jaka la da kim poi kini ka mot kan long ka ba sha ban pun khoi ya ka khando bat pun khoi man sei kini ki met cái gì bà bắt đầu và cái gì SDRF chúng nó mình rạ là mình với cái tiền subscription kam dei ka ba suk shisha na mar ki team SDRF ki don ki machine ki ba khia ki don de ki kalir ki ba he te ngadang yo kren ya yo SP mentan ba di EDC ru ngala de phone ni te ngala batai i ba kini ki SDRF team ki habyat no da kejat namar ban let chadu ken mansau ma kan simport da kumnom no ban hier se ken mansau 100% minit te kamot ki hab shuba ha kamet lejong kat ikitiar ki bakila bakin ra ndre ban ong ban up kat ban da khoi ka surok ban kip da kali kamot kan long ka ba e sisai ka kren ni ka committee te ni sotu ba kini baro ki jingjia ki sapoi be shakasko ki skor jo ka committee jo ka revenue disaster management kade ha jingpe jikmi jong chief minister te chief minister mane mesti masan phone manga wong ba ula yo khubor lupa ya kane ke jingjia but ninget ba ka jing khmi jo ba jong ki dekhot ki badana ka committee kin le ka bade le bakin sanction marmar ya ka pisa ninget ba kat kum ke jing batai jong chief minister wong ba ka pisa la don lupa hi DC te ni ka ti wong bang sa patha EDC ba polite no ya ke jingra shahini ki basem no tingi nge ja ha kan ne ka jing penya jong ne committee kin pudin lem om tang ya ka jing ai jingra ya kini ki basem no kumju ban pun kloi de ki to ki brio ki pala khla na ni pulsai ngala yo ban kren ya chief minister de yo Conrad Sangma ban ngalong la batai ui ki jingjia jong ka than jong ni te chief minister nasuban ai ngo yu ba ula kloi ban peno ya ki jingrap wang ba ngin pha baro ki jingrap kat badon kam na kalen sarkar ban yarap igini ki bri ba simlana bat kumjo ula ong ya ki brio ki bala khlat on ai mar saulak tengka kum ka gratuitous relief na kalen sarkar bat ngala ai kuble yu ba na kapat atat ba ung subha ba ung budin lumba the district administration bat kumjo na ki department jo ka revenue and disaster management ba ki nirap ban penbudin lam ban penpe kumno bangin yo bangin sei kini kimet jong kini ki brio ki banang sakut hapo kani ka kendo kapasungsi kalong hapo dangar i wei kemi bat ki khod laingut katamut barok saungut ki lado i kemusim jong ki te yu kpa ki la yo bakin sei te mendra udang don hapo hospital sakwe ke jingjak pasusi kalong haken mansau haba ukpa kekmi kila yo bakin sei ya ki khon shaba
kidang mut bakindang sei tiar biang na po tahiyeng te ha ita ipor ka tua no ka kendo ka tap kapan sendon ya ka yeng jong ki ban nginget ba kim don shu protein nomor ba hado kat ni por ki tim juga SDRF dane ki pulit ki wei kim pala bakin le ban poi ha jaka ban ra katia katar ban sei ya kata kamet lane ban weng ya kata kando one ai kublei PWD nomor ba u engineer jong PWD ulabo ya ki JCB man ki jaka ya kata ki JCB ngala UI ki don man ki jaka nomor kan itayo baro isteo ka slop ka jur ha sha kan itahan ngala ngadang suan na dangar men sisi tengala I gidon ki jaka batwa surok lo batwa khndo te ki JCB mar kum tu hapo arkanta lai kenta hilayo ko nre ya kum kane kum uni uslap ni pasi shisha ta la kan no post nem shu te hakat uni uslap ni num la manen ong kamariang de kan shan sia ka uni uslap ka surok katwa ki khndo gitwa ki yeng gin suntoi ba khai adu mentar la I no ka long kasun me ka record in 24 hours maximum rainfall ka po edu 761 millimeter kata kade ha ka khat riu tarik punai jul te lada 761 millimeter unha uslap hangni emotion ram hapo aku soganta kala long shisha ka record but let's say ka highest kade tang hau snem khat 1966 khat khandai spa ngupum riu haba katam 6000 mm hadin kata kani long second highest 761 de hapo chisni man hap slap 761 mm kamde shisha kabakai kata buat kebetua kandung along ifi kawe akan mensau kawe po dangar kawe hapo hapo borungku kawe hapo bet kora de hakita kade ke jingtua jong ka kandung bat katap de kiye hakaba keladon ki jing mensau bat ki jing yak bril de ke jingtua jong surok ka kandung haki surok pada ta kala sus blok lut parok kowe na mosram serum gamut nang ne banginia na loba shanong trai hadu han modon ru kumbasau tulisan tili hijakala land flat nang ne biang na mosram bania chathe chapo dangar kamut nadu trompleng nadu ayu terter cha adu chapomblang wat hapomblang na so engineer wamba ka surok kamdon shu kemenda kalong ba ya sha ki kala long ka challenge sha ya ka PWD menta ba kumno ba can restore ya ka surok bat kumjo ya ka yang jong kali anwe ngakwa ba hapo atu saunda ka PWD ke dewan pengkoi ka surok khnang ba kibrio kinum sa shathe sakut shathe kansa jinjar sa kabam gadi lesai ka relief bat kumpoi ya kini kibrio ba shimlanon ni hab ya budin bat na ngandon be ne mosuram ngan budin kini